Kublai pi ke pelok pujar paro ba pil kesan ya kene kesana ketonga akan men ba pidon akan met ke bekoj bekia. Te perlok menta video ngini peit ya kerisol jong kawuti lain walbo habdeng ustif cerwa barka daphisha karbani. Menta ngin peit meno ba job ya kene kuting yenu ki peit ba ki won bal yenu ki peit ba ki kersan pha yenu ki peit ba ki ibha. Te perlok ngangai baro pi tipi ya kene ki armut ki samla ki batipit tamban sadak po jala me khalia ki jongi ka daphisha karbani bar ustif cerwa. Paro ngi tip yo ustif cerwa udai unong job jok India besar son 4 haunus nem ardar usau. Andrei ka daphisha ru kamde ka bakom ha kene kiliang wala kam job bahaki dan show ki bahe apo jong kri India ru Andrei kala mi khamat ya ka jala me khalia jungi cha India besar baca dan India dance. Te perlok hakene ketio bala dep mal dabu ya ka woting lan ha pde musti cerwa bar ka daphisha karbani Andrei ngayo I hakene ka jungi wot jong ki pai ba khambon ki pai ba ki bagarsan ya ka daphisha karbani. Kedok pelajar tam ki bro ki bawut ya kene ka woting lan ka bangabu Andrei ka ba pengendi di pi kalong wala ustif cerwa udang cudap job ya ka India besar son foru Andrei ki pai ba ki khamgarsan ya ka daphisha karbani. Ka daphisha karbani ka yo Andrei punyo persen ka wot baru ustif cerwa yo tanglai pi ulai persen ka wot. Te kumtah kene ka woting lain la job dai daphisha karbani ya ustif cerwa. Te perlok na kaliang jong pipat kumno pi ong ya no ba pingkersan pat manu de favorite dan sar jong pi na pedeng kene ki armut ustif cerwa bar ka daphisha karbani.